Ka jinyalang ka balasyong banyakran halo kikam kaput jong Kariboy district lapen long henne kasing kesan tarik noilar. Hapo ka jinyalam jong sumbun mitrang ba ka jalau ba perston tensong kumusong kunor jong Kariboy district committee hanong po harengkat ka jinalang wa meli kethan ki MDC ki CM jong kira ki bakenthop jong ka himajirang rai marwet rai nongtung bat ki video jong ki south li ki NRD block ki nong ikmat ki blong kum ki khot ka committee ki bomsem lapoi ki kenthop yo meli ko musning ameli ko umroi nakadaw ba kimdon hakamet ka bokoj bkhya habakran sigla patai kubor uba perston blong ba ka committee ka basyong ningkong ya ka jinyalang klai kiran swa tang na ka banta ki lai tili ki jaka kata ka pilang kata khana para bat ka bukla para u sumbut mitrang ba ul ongru ba ya menta ka committee kala patha ikisiem ki hima ba kendang penbyang ikot kisla nak benta banla ban kam trai ya lai ki jong ki jaka di menta kaski ka bangi kren ban ya kren ka ba ya ki jaka kilong ka bangi ya fokus ba bangi kren de ki atli ki jaka kawe ka de ka khana para piling kata area ka badon katukan de ki sno kini ki area ka bangi kren hapo ka committee bat ka ba ar pade ka bakla para area itu ki area atli tidak bun itu ki area of differences ke bangi ya kren tamang pi namar ba ka por ka lengkot hamtam ka pandemic ka don tingi kren shwa yakini ki atli ki jaga hakaba nilai kren nilai terjemut bat hakawi pat meeting yung session yung kren shu sai kini ki bu nadu ki block 2 nang ta nak ye ki kini ki dispute area nene ki bangi ong ki area of differences hakaba ni session hapo komiti nang ta anda dan nang ta ngin share submit pada report sa sarkar nak ka benta bahkan submit lani bahkan lek ka kam hakawi ki pat ka asam kita ki jing kren bakarai ki jing benta kacan nang ta sakwe ka bangasu brief ka bang patai ya ki members jong ka committee beroi ya ka tu jing kia ka ba ni ong ka yong kuli ka ba jia kini keski untuk ki jing wan jong pulit ki jing wan wen ki ki post slide kini kita dengan akuak man kren de bahasa ga ngiru na ka sarkar ya kan ni ki jaka kade hapo mekla kamdon ka area of differences te kane kala hap pa ki jaka mekla te na kada ngi hala syai ka ngiru na kali sarkar ni kren je kene isu ba kane kamde ki isu ka bangin ong bang ya dispute le ni don ki jing ya claim le ni ka counter claim ba kane ka kumo pi ba kane ka yokuli la se kade asam le kade mekla han kane kamdon wat tang hakalis jong kita ki khat atli ki area ki banging la somit ha kabe de bat ki jaka ki pata de kumta ngilai ngalapatai hapu iya komiti ki khot komiti perkhoi bangiru na kalen sarkar ni yen triang da ka baskem ba ya ka yokuli ni jong be wat pen wichu bande su bandon ka no gundu ka panu kram nang di semat kadina pe nama kata ya kan ka ha blok 2 ti ko mo pingin pat ya kren sei ka subject jo blok 2 ti ka we ka ba ngana kwa ban ong ta ka we yang iki stakeholders yang iki pai ba no suknong khatam jo kan ni ka Kariboy district ko we hoi uwe ubanum pita ubanum dom lada don manono wan clean ya ka jaga ko puta lesi ka ba ngangal asok asa la tha pun hang ni den re ka we hakan ni ka po jo ke jingi kren jumi ka bang kerpa rip ya parok kinong soknong jo jaga ba ka bang kerpa nadu kinong nikmat hadu kinong yalam snong kinong yalam hau hadu ki maru tong ilong jaja nama kita kila ban le khnang ban pensniu ye ke situation ban pensniu ye ke jinga dei ke jumi den re ngaker pa rip nakal yang jeng tongin long jai kam lai long jai kami tongin long jai tanpa hak juga por ngin long pada ki satar hak ba ngin pentingna ya ka jongi kamu ke jongi ya ke jongki kan dei ke jongki kata kade ka ba ngini kwa nakal yang sarkar bat kum juru nakal yang hi pai nak masuk snong jong Kariboy district bat jong jalan iklan kawe ka ba ngini ka komiti ka ba ngi ai ya ka kijing ketu ya ki hot jong ne komiti kalong ba kin sngau ba la da phi ong na kaliang jong ka borsnong na kaliang jong ka hima na kaliang jong ka council lene na kaliang jong ki simet ki ba syong ha ki area ki jaka ki ba don kap tukan ni kijing ya claim ya counter claim kalong ba kin sngau ba kat ba ki don snei ban wanra ya ki documents ban wanra ki kot isla sya ka komiti kenapa ka komiti kan submit ke sarkar kum ka jing penklan syushu ya ka ba ngi ong let's say kan ni ke jaka ka de ke jongi la ni kata ka jaka ka de jong asam
Dia kata kali ka benglai rai tina kalian jom ki member su lai menjur baro bakin ya persyang banwan ikikot kislah ke barim baro kanu ka bangidon kenang baku mongong pi ninang perklan susu ya kajing pensisa ba kita kijaka kiha apa kajelam kala kade kajia kade ajakan riu kanyo hapon balong si pristar usnawal te hatu podang ngadon lang kasulta pok silang lutuk mukul sana nilali kendu nanta nakata ka meeting ka ba kelas meeting ka bagendu apde mu chief minister jong mikla chief minister jong asam doktor mukul sama bat usnawal kalau ba ngirai dengan submit ya ki kot kisla ki claims na kami kala lani ki counter claims na kali kasam te nakaliang jong kami kala ngila submit te henre mo pi hamna submit kayong puli kamdon bertahi hakata hat atli ke jaka kapa ni submit siasa na kada mo pi kayong puli kamdon isu kani kami kala